Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi badro gini longi khubor bam takasni. Ha gajingjia ka bapau namba ha kisan prathai Hamanipur u MLA ka BJP ban menteri barim u thokcham Radishyam ha gasni tho ding ula kamba baro saup saungut ki MLA kilapan khre ban thawe ka sarkar thamai ha gani ka jilla. Hendrai ka rai ka bakhat du menta ka shong ha ki nong yalam pedeng jong ka seng. Habakran haki nong tho kubor hadin balai kendu ya ulat gejala u anusuya yuki haraj bhawan ringkat barki nyongut ki weipat ki nong thau an ke BJP u Radishyam ulaong baro saup saungut ki MLA ki la menjur ban thau ya ke sarkar pajba karkum gejingkwa jong ki pajba ula benrap shushu ki briu ki kendu jing e palan arsnem ki la du no nakadaw ka covid bat sa arsnem namar ka jing yakin at kaladei ka porban jubab ya ki jing ang not jong ki patba ka kinhun jong ki shpongut ki MLA kala mi khmat ya ka kinhun thawan ka bakham he ha ka jing yakran bat ulan Radishyam uba mi khmat ya ka Hayrok Assembly constituency ula banjur ba katba ki MLA kila aidak ya ke jinglong bala penkre ya ke jingkhot bakhat du on shim da kinong yalam pedeng jong ka seng na marngi de ka seng riulum kitalong khubor kila pentikna ru ba umentri rong ba ka jula UN Biren Singh ula kendu kerpang ya ulat ha ke jonmit jong ka sngi thodi